Na Rympei U ka channel nabynta ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Hadin bala sa preng stek khubor halor ka Iakhun Ilekshon MDC UCM jang ka GDC uba Pyniaid sings im na pot kan Nongthymmai Constituency mentang ilayo ka khubor ka Pynthikna Bau Chief Executive Member CEM jang ka Khasi Autonomous District Council GDC uba Pyniaid sings im ularai rang ba Iakhun no ya ka MDC election na Nongthymmai Constituency halor kani haba kren berunong thok khubor na kaliang uba Pyniaid sings im ula Pynthikna ya kani ka jingthmu jong u kaba lapan syat baroh halor ka jing ngau artatim jong kin nong Kyrshan berkumju ru ki paidbah jong ka Nongthymmai Constituency laban ong bau ba Pyniaid sings im udu MDC ka National People's Party NPP na maurang kneng constituency berula ban mi bujlino na ka jakau MDC ka Nongthymmai uba latip langkar kongor uba haduk menta dan sate ka met ka bakot ka bakhya kat kum kita long khubor belayo lum laya thu uba latip langkar kongor ula banam Iakhun shu ya ka election MDC menta ka kenti berula ban ai ka jing Kyrshan uba Pyniaid hakabaya debut ka election MDC kaban sawan house number 1